The Department of Tourism and Travel Management, Lady Keane College, Shillong is now open for admission. Join the 4 years Bachelor of Tourism and Travel Management professional program at Lady Keane College, Shillong and embark on a journey beyond borders. For more information, call the given number on the screen or visit the website www.ladykeencollege.edu.in. Uba Albert Maring haba penpau halor ka jingso khia ya ka jinglong jingman jong ka imlang salang ka bagi pajba ki jukmi lenti bagi bor pulit kinwan ra ya ka syongsuk syongsang henry ka jingmi ki jing penpau na ki babon ki pajba kum juru na ka hedu ki pulit jong ka jela bementa bagi don ki pulit ki balale ya ki kam lumpi sabian na ki kali ki baya hasurok uni orang ba ola penpau ya ka jingso khia da ka baong ba om baro ki pulit ki le kumta henry don ka to ka ne ki bidon kti haga kam lumpi sabian Ulang ru bagane ke jeng lumpi sabian ke dek jeng pendan kam bakala jong ki pulit ki ba lumpi sabian ya ka bor jong ki kum ki pulit ki badan kam ban ai ke jeng yada ya ki pajba berak kermo ka kamram jong ki pulit kalong ban pentikina bakan nemdon kano ka jeng penkhen ya ka hok long briu man briu bat ban pentikina bakan nemdon kano ka jeng penkhen ya ki an haga juk upar ban ai ke jing sngan ka sukasan bat ke jing yada ya ki pajba ban te lakam ya ki kam sniu ki kam runar ha ka imlang salang kam tam hapo kini ki sni bala jelai udrok bala pen sniu ya bun ki men sim briu ha ka imlang salang hanrei kalong ka ke bas ngau kendit ban tip bat ban yo sngew ya ka jingkren bami na ka sentur jong ka DGP badan buram ka jela ka kong ida sisan nongrang ha ka bayadai bat ka jing don bentah jong ki kato ka nengut ki pulit ha ka ba yadai bat ka jing lum krong pisabian na kitrok bayat hasil lenter ke surba national highway dan ya ka jing le kalawan ra ka jing leran om tang ya ka tenat pulit handrei ya ka jela barok kowe ban yo sngew ba kita ki briu ki badon ha ka uniform ki badai ban pej ya ka an ya ka syongsuk syongsan kalau an order ha ka jaka bakin pej ya ka jing sngan jong ki pajba nonglik nongwan bakin don penta penban hakikam bolong bian ki lalong kita kinong ap kherdop kinong krong pisa na ki kali kene kadai ke jing pendem kam bakala ya kabor da ka tenat pulit ya kabor bala bensyat haki bunsin tang namar badai ki pulit omlong ban keren omnut ban ong omnut ban ang la syu sngap la syu pej handrei hakmat jong ka an kamdai ban long kumta ka fundamental rights kata ka hok tenrai kebedon haka riti sensar jong kari India ka constitution ka artikel ka bakat kendai ka buang right to freedom of speech and expression ba uno unang song jong kari India udan ka hok ban penpau don ka hok ban pensngew ban keren kumju uru haka artikel ka bakat saw kabuang right to equality. Everybody has the right. All of us, we are equal in front of the law. Everybody are equal in the eyes of the law. Lambakan ka kubar, kajing kentu, ya ka sorkar jela, ka tenat pulit, ka police department, ka benukong, ba ki pulit kita benlong ki briu ki badon ka disiplin, habayadai bat ka ketin katolik, habayadai kam bat ki pajba, kabar. Ki pulit kimdai bandi buaj, kat badang don hakakam duti, namar lada ki di buaj, kan bu jing iki, bakin la ban but yaki kendon an, ban menteng ya kata kalau an ordar, kublai subun.